Pdiang sngewbha ya pi sha ka Thup ki history. Ha ka bang ya tho ya pi ya ki history jong ko perthai. Bada ka ni ko video. Ngan ya tho ya pi Shaphang ka history jong ka Jingdie Lok Haki por Victorian era. Lada pi tip Shaphang ka show wife swap. Kata kadai kum ka Victoria England hi. Handrai hado menta ha ki benta jong ko perthai bada ka niam. Ki jai pen riu. Ka jing palai long kadang dai ka ai ka bal shap ting ni lan ben bat ki breu ki sngewbha ka jing da ban lai naka ladang i phai pat siki hajar senam Mynshwa ti ai jing khen lang ya ka jing long slam jang ki British ban long ti breu ti balai ka jing ne ki kom tan rai bar ka jing khen ki kan thai kum ka jing dan jing em ka long ka bas ngau long ngo ban perkhan ba unu breu na jing mut hang ka jing palai long handrai lada pi dai usim ka England ka long ka ba pher ban raya ka tengah jong pi kum kamarad ke cakapat ba kata kalong ke Pdiang ke Jingdie brio kham tam ya ki kan thai kum ke jing dan jing em ha ki yom ber ki caka di pat ba kadai ku rukom ke bala sedang haki snem kan nyos pa balap teng hadu ke Victorian era bat syai hadu ke bakut jong ke jing sedang ki snem ka kandai spa ka bakhat due la tho house snem ka kandai spa kat lai ha ke bakun wat apa amdan shu ki baben ke jing palai long kalong ke barembha ban penlong bat kalaj no na ke jingdan kam jang ki breu ki badum bat ki batrai bela bat hadu usnem kat pras pa san punyau amna ban le ya ka handrai tang da karai sang mi jong ka parliament hi ka ba pila ban sngo thu kumno kan long ba man la ka sngi kumta ka wei kalat ko basai ki rulom bat ki trailum jong ka early modern England kalong tang da ke jing di tengah kat bala ban sngo thu handrai kamut ba ke Jingdie tengah kadai ka pu jaman la ka bor nado ka sin ka banangkong ka bala tho Shaphang John White House ha November kan dus pa kan dai puar hadu khat nyau spa san pho la shudon tang prasin ki bala tho ya kane ko rukom kat ba ki snam gidang yan ha ki spa snem babut kane ko rukom ka rung shapo ki benta ba per jong ke England ba hadu usnem kat pras pa shaneng kalanang ki ustad ba nang kring breu ha ki benta jong kari historian jong kisnem arajar EP Thompson punya klan ialah ka jong ke jengwat banya bat kata ka baladon ha ka wife fossil ka kot jong Samuel pian manefe baru pun shisha baladan parat saus patuli kiki Jingdie tengah ki ki bakadu lajia ka bakut kisnem kat praspa ha usnem kat news pa kandai punyau ka Times kala tho Shaphang ka wei ke Jingdie tengah ha Smithfield Market ke bapen i badan ru ki bas ngaus ir pat ngau ban halor kani ka rukom ha ka sngi tho ding wei unong de do lawan pendat buram pet ba ya ka tengah jungu bandi ha Smithfield Market hajan ka ramen da ka bate da utolai harendang bat ha ka po jangka bat sate pat ha uding nang ta wei unong nya kali kelumar ulalong unong khet ubasuk wa ai lai beli ki konsnian ya ta sindra nak bentar tengah jungu ka bas ngausi kalong ba dan bala ban sange ya kani ke jingle khamtam ha ki than barin ha ki snam sedang jong ki khapraspa Shwa bat hadin ke jing long sim ka Queen Victoria house nam kar pras palai punyo sibon ke jing tho Shaphang ke jing di tengah ki pani ba kani ka de shisha ka biat kembali berat hayo lapun bana shwa ka por ba ande bat ya ka tengah andra ki nong thit ha ka balate ka tila ni harendang berkat tu ka ni ki por ki khonru la ailang kum ke jibin khlan ya ke jing de haba puli ya kini menta kalong ke bas ngau pala handrai kani kamut setia bakat tengah kamdat khatin wat layanu jor bat mentaru ki jing ka tho kim jujat lak no kum no bat amdai tau shinrang obakwa ban mi kabra ban long kala dai ke jing yakren shwa hapreng ki anut handrai namar bakabor ka don hau shinrang kadai ka kamram jangu ban de ya ka tengah sha ugri ubat thmai ha ki bebon ki jing le kumta handrai kamudru baman kapor ka tengah kadai kanong shala ben ban sha de sha unong thin hasibun ki kham lapan bit Pdiang shwa ke Jingdie kum kadak jong ke jing penyaklan bat king atho thamai kanuksa bo pau bha kadai ha Maidstone ha January khat khandai spa khat san ha ka ba John Osborne wila de ya ka tengah ba khon jungu sha William Sargent da ka dor ba he ba kumba shi euro ka ba menta ka long kumba shi spa at pawai euro ban watla ka dairu ke Jingdie sha ba la ai dor ba he tam amla man pendep ya ke Jingdie lada ka tengah ka menjur kawai ka kubor haus nem hal pras pasan pusau na Manchester kapeni
Bahapo kawai ke Jingdie ya ka tanga la thiet akador ka baheba Henry namal ba ka klemon lau tau nong thiet lahaban bu biang yaka bandi sa sisimpan balada kren Shaphang kador kapau bakaniru kalaban perba hakatu kani kibenta ladan badi ka tanga hakador ka basis pa euro bad yaki kun kumba artusan euro uwai ni kawai kumba laja hakawai ke Jingdie house nem kat praspa andrupusan Henry buon sin kador kamdai ka benta ka kongsan Henry tangkum kadak ban pensisya ba ka jingele kalaja kumta buon kinong thiet bisusi udak pisa ni dakakian kaniru ka pani balai baka caka bandi kalong kebadan kam banjit yau kalong ka bakongsan namar kipek ba babon kisakhi ya kecing penyakra dong sendrang perkata bar kecing don jang kita lairu kadon kecing mut kapani ba kecing de kaladap haba uta onong thiet usim ya utalai nau sendrang barim bat kecing siru kum kapisa neki maru labulang naduk kisnam kat nyos pan rupau haduk kisnam kat praspa prapau kapau baki nodanas kilong pasngok mentam banesim benta hakani ke Jingdie tengah bat ki kes bontam ki jia Yorkshire wadla ke Smithfield Market London kadang long ke benta ke papau bat baktibha ha ke history kum ke caka bajudi tengah ki jingja ke takayau ki lapoi syaro France kumba Robert Chambers udong tho na Scotland ula tho house nem kat praspa repusau hakakot The Books of Days halor ke Jingdie kepala jia house nem kat praspa lai puar utho kumni kini ke jingja kerpang jong ke Jingdie tengah wadla hangi kilong tangkum ke jingele ki bakhandiat kilaya prajo rakibriu jong ke juk perthai menta ki ba jupendan kam ya kani kum kasaki jong ke jingle jongi Henry wadla ke Jingdie tengah kalanang kiu hadu ki snem kat praspa saupau hapdeng jong ki snem kat khandai spa ke jingpau jangka kala sedang banhir kadau ke pekongsan ke deka Matrimonies Act of 1857 kaba ai bor ban penyai ki complet tengah haki civil code kaba mut baka jing pelat tengah kelalong ke basuk ban yo ban ya ku ba Mynshwa Henry wadla ke dan ke jing kelah kampat long ke bahok sisya namar usin rang dan kamtang man pen isaki maka tengah ju kala klim ya Henry ya ke kentai ladawa baka dai ban pen I ba ula klim ba ula leben ba ula eno ya ka kumta kebam sengau pela usin rang hi udang ban ya ke bawah pebontam kini kawan ra ya ke jing hiar jong ke Jingdie tengah berhadu usnem kat praspa kini kerukom kerang sa tang haki pait ba ki beruktam hak ke Victorian Society kamtam hak kisnong bat kecaka bela berang toy syuk industrial system tangba kumno par syawai kumno pat lade ya ulok kelaban pensi ya pi ba keniru kalong kabalaja wadla kinong tho ki ba isaki kilong tang kat tukan ni bat kalong ke pesuja kam kerpa Henry kalong kepala jaru hakawai ni arteli ki kem Henry ngide ban kenmau bah ke Victorian England ki kentai kim dan hang Henry katu kat ni Shaphang ke jingim ki dei ki pajat ban ha ke jingpet hapo ulok udai bakit ya ke kamram pisa bat ke jingim barok kawai jongki lada ulok u ino ya ka tengah upendu no ya la ke jong ka borai jingirap barula ban sa sepato kumta bandi ya ka tengah syaw we pat dusendrang kalong kum kalat ban penne ya ke jingim ban ke buram jenghu kani kebamla banlong lada kat ngapan kadi ya ulang lada kadi ya ulok kadai badan lupa ubai pat ubriu namar ki kentai kimdon lenti man kamai ni immarwai balada kimdon lom kin kala ke jingkit kle jongkaan kani kalong ka ai kebabuan ki kentai kinamon banle hadin bakile syashim hausendrang kabenta ke bas ngaulang ngok kalong wadla buon ki kot kebor ki kenthau penrem halor ke Jingdie tengah Om judan kanu kaan ke bersya ya kini kurukom. Bar om dan ru ki pensisya. Ba kinom mani belai. Ne ki clergy kilekeren persya halor kata. Kini kepenlong bangila pan mudur. Ba ke Jingdie tengah. Kalong kum ke jing sniu badan kam. Lapan I sabar kum ke jing beman ke basniu Henry ha ke jing sisya. Ki breu ki sngotho ya ke jing dan kam jangka ha kata ke jung. A times kala thoru Shaphang ke Jingdie tengah Smithfield Market. House nang kan yos pakanai punyau. Baha kesengi thodi unang deda ulawan song di paiba ya ka tengah jung ha Smithfield Market hajan ka ramen dag bate harendang barha ka po jangka ubala teru ha pos nangka unang ni akali klumar udai ubala thet ubala ai lai teli khon sniang bat ka pangsnget sa tau senrang na kumenta kalok bau I chipor kublai shibon